Ka jingïathuh khana shaphang ka kynthei kaba dang shu dep ïathoh. Ka Vero bad u Willing ki dang shu dep ïathoh dang tang 6 bnai ei ei. U Willing u dei u briew uba trei office bad ka Vero ka shong ha ïing. U Willing bad ka Vero wat la ki la dep ïathoh makna, ym kum ki shilok, ki long kumba dei shi paralok, kim ju ïa pyndei met iwei ïa iwei. Wat la ki sah makna ha kajuh ka ïing, u Willing lei lei u beh beit tang ha ka kam office jong u. Te ha kawei ka sngi, ka Vero ka dang trei kam ïing kam sem bad ka da pyrkhat de ïa u lok. Balei u lok jong nga um ju kwah ban ïakren ïakhana bad nga ka lok, um ju kwah ban leh ïeit ïa nga. Balei ngam bhabriew seh? Hato um don seh kata ka feeling kumba nga nga don ïa u? Ka Vero ka la ong, imat um nud tharai namar ba u lehraiñ. Ka Vero ka la ong, shibit mynmiet te ngan sa leh ïeit noh hi da ma nga ïa u Willing. Ynda la dei ka por mynmiet, u lok jong ka u la wan na jingtrei. Ka Vero ka la ai ja ïa u lok bad ïalade ruh ka bam lang. Kine baroh arngut ki ïa bam ja, hynrei ki khlem ïakren ïakhana, ki shu ïa sngap jar jar ha la ki pliang ja jong ki. Ynda ki la dep bam ja, hadien shi kynta ei ei, ka Vero ka leit thiah noh. U lok jong ka pat u dang thoh kot shuwa. Ka Vero kam nang ïoh thiah lano lano, namar u lok jong ka um pat wan ha jingthiah, te ka ap ïa u. Bad kam shiphang u Willing u la wan thiah noh. Ka Vero tang shu wan u lok ha jingthiah, ka la sngewkmen bad ka la tur hajan jong u bad ka da doh ïeit artat ïa u lok la jong. Hynrei u lok jong ka pat u ong pynban, wat ju pynwit seh ïa nga namar lashai dang step nga hap leit sha office namar ngi don meeting ba wan u boss. Ka Vero ka la pyrkhat, imat u lok jong nga um don interest ei ei ruh em ïa nga, um ju leh ïeit ïa nga, katba ma nga pat nga kwah ban ïaleh ïeit bad u. Ka Vero ka thiah noh namar u lok um don mon ban ïaleh ïeit bad ka. Te ha ka step kaba bud, ka lok jong u ka la khie dang step ban pynbiang ka bam ka dih ïa u lok. U Willing mar ba khie na jingthiah, u la sum la sait, u la khreh ban leit trei noh. Ka lok jong u ruh ka la pyntheh ka sha ka dud ïa u lok la jong. Hynrei ha kata ka por, u Willing u la khot ïa ka lok. Vero, shaei ka baje jong nga? Ka lok ka la leit pynshim ïa ka baje jong u Willing. U Willing u khlem dih ïa ka sha ba la pyntheh da ka lok jong u. Bad ha ka por ba u mut ban leit noh, u ong artat ïa ka lok. Shibit mynmiet te nai ap ïa nga, dang bam ja noh namar nga slem ban wan ha ïing. Ka Vero ka dih noh tang marwei ïa ka sha, bad ka la pyrkhat artat hapoh mynsiem ïa u lok. Ngan ap kumno ïa phi Willing, wat ïa ka sha ba nga la dep pyntheh ruh phi khlem dih shuh. Haduh katno kata ka jingkyrkieh jong phi haduh ban ym lap shuh ban dih tang ka sha shi pela. Ka Vero ka shong biang biang ha ïing, kam ju leit shaei shaei, wat la u lok jong ka um ju don por ban ïakren ïakhana bad ka. Ynda la dei ka por mynmiet, u lok jong ka u la wan ha ïing bad u la press ïa ka bell. Ka lok jong u ka leit plie ïa ka jingkhang, ba dei u lok jong ka u la buaid. U Willing ha ka por buaid, u la leh shlur, u da ïaroh ïa ka lok ba ka long kaba bhabriew bad u la tur hajan jong ka lok. Bad u mut ban doh ïeit ïa ka, hynrei namar ba u la buaid, um don bor shuh, u la ïoh thiah buaid noh ha jingthiah. Ka Vero ka hap pynloit ïa ki juti bad ka da pynsait ki kti ki kjat ïa u lok namar ba u la buaid. Ynda ka bneng ka la shai, u Willing u khlem kynmaw shuh ba jia aïu ha ka por mynmiet. Katba dang mih ki sngi, ka Vero ka kwah ban ïakren ban ïakhana bad la u lok, hynrei u lok um don por na ka bynta jong ka lok. Te ha kawei ka sngi, don uwei u samla uba dei u khun jong ka para marjan u la wan wad ïa u Willing ha ïing ban ïakren shaphang ki kam ki jam. Hynrei u Willing um don ha ïing, don tang ka Vero marwei. Ka Vero ka plie ïa ka jingkhang bad ka la ong ïa u ba un rung ha ïing. Une u samla u kyrteng u Cliff. Ka Vero ka kylli ïa u, phi mut donkam aïu ïa i lok jong nga? U Cliff u ong ki don ki kam bad phi phim tip namar ba ki dei ki kam ha office. Ka Vero ka la ong, to to, sa ïakren hi da la wan u Willing. Ka Vero ka la ong, dang shongkai ma phi, ngan leit kiew noh ma nga da ka sha. Bad kumta shiphang, ka Vero ka la wanrah sha ar pela ban ïadih lang bad u Cliff. Katba ki dang ïadih sha, u Cliff u la ong ïa ka Vero, u Willing te u ïoh da ka lok kaba best bha, ban shet sha ruh i nang nalor sa ka bhabriew. Ka Vero ka la ong, shano phi ym dei kumta. U Cliff u la pynbud bad u la ong, nga ruh nga kwah ban ïoh lok da ka lok ba long kum ma phi. U Cliff u la sdang ban ai lain ïa ka Vero, hynrei ma ka pat ka pyrkhat beit tang ïa u lok ba um ju don por ban ïakren bad nga ka lok. Katba ki marjan marpa pat ki dang ïa wan rung wan mih ha ïing jong ka. U Cliff u pyrshang ban kren ïeit ïa ka, hynrei ka Vero pat kam ïohsngew ei ei ba u Cliff u ong aïu ïa ka. Katba dang ïaid ki sngi ki por, u Willing u bun kam beit tang ha ki kam ki jam jong u ha office. Um ju pyllait por ban leit kai bad ka lok ne ban ïakren ïakhana bad ka lok ha ïing. Te ha kawei ka sngi, ka Vero ka la phone ïa ka paralok jong ka, bad ka la ïathuh lut ïa la ka paralok ba u Willing um don jingïeit ne um don mon ïa ka. Ka paralok jong ka, ka la ai buit ïa ka Vero ba kumno kan leh ïeit ïa u lok. Ynda la dei ka por ba wan trei u Willing, ka Vero ka la dep khreh ïa lade, ka la thang na ki mombati ha kamra ban ïoh ïa phylliew jingïeit bad u lok. U Willing mar ba rung ha ïing, u lap ba ka lok jong u ka la thang mombati ha kamra bad ka la phong na ki jaiñ ba lyngkot. Ka Vero mar syn ïohi ïa u lok ba u la rung ha jingkhang, ka la mareh bad ka la kdup ïa u. U Willing u la mai ïa ka bad u la ong, balei Vero phi riam kyntniet kumne, nga te ngam lah ban peit slem, bad kiei kine. Phi thang mombati leh aïu, mano ba ïap? Ka Vero ka dang plan ban ïa phylliew jingïeit bad u lok, hynrei u lok jong ka pat um sngewtynnat ban ïa thang candle light bad ka lok bad u la pynlip noh ïa ki mombati baroh. Ka Vero ka la ong, balei Willing phi ignore ïa nga kumne, haduh katne mo phi isih ïa nga. Nga te ngan ym shong shuh bad phi, phi uba khlem por ban ïakren bad nga ka lok, phi u bym ïeit ïa nga ka lok. Ngan ïeit tang ma nga ïa phi shano kan long, ne phi don da kawei ka briew nalor jong nga. U Willing u sngap jar bad u phet noh sha kamra thiah. Ka Vero katno ka sngewsih, namar u lok jong ka um don por ban ïakren ïakhana ne ban pynlut por ïa ka lok. Ka Vero halor ka jingbun jingmut jingpyrkhat, ka la ïohthiah noh hangta ha kamra hi. Hynrei ka Vero ka la phohsniew ba u Cliff u la wan ïathiah lang bad ka, u syrpud syrpai bad u doh ïeit ïa ka. Ka Vero ka kyndit thret tang ba ka dei tang ka jingphohsniew. Te ha kawei ka sngi, u Willing u ïashongkai bad la ki paralok, u ïathuh khana shaphang jong u namar ba um lah ban pynhun ne pynkmen ïa ka lok. Ki paralok ki la kylli, balei ka lok jong phi kam itynnad seh ban peit, haduh ba phim don mon shuh ban ïakren ïakhana ne ba phin leh ïeit ïa ka. U Willing u ong, ka lok jong nga lei ka bha briew bha, hynrei nga pat ngam nud ban ïa phylliew jingïeit bad ka. Ki paralok ki la ong, peit mo Willing, ïoh ka ïehnoh noh ïa phi, ka leit noh bad da uwei, te phin leh kumno, namar ba phi ruh phim ju pynlut por bad ka. Ki paralok ki la pynsngewthuh lem ïa u Willing. Peit Willing, phi dei uba trei office, ym ba phin shu pynlut por tang ha office. Hynrei phi dei ban pynlut por ruh de bad kiba ha ïing, kam long phi ba phin jngai ki family la jong. Lada khlem ki family, mano ban bam lada phi treikam office makna. Ki paralok ki la ong biang, Willing, lada phi shem jingeh na ka liang jong phi ruh, phi dei ban ïa share tang bad ka lok, bad ka lok kan ïarap ïa phi. U Willing u pyrkhat ïoh ka jia shisha kumta kumba ong ki paralok, te u leit noh sha ïing bad ka lok. U Willing u tang shu poi ha ïing, u lap ba ka Vero kam don ha ïing. U lok jong ka u pynkhreh na ka bynta jong ka, u la thang ki mombati, u la buh ki jingdih, ki chocolate na ka bynta jong ka lok. Ka Vero ka leit kai ha ïing jong ka paralok, bad ynda ka la wan ha ïing, ka lap ba ka jingkhang ka khlem khang tala shuh. Ka Vero ka la plie sor sor ïa ka jingkhang bad ka la rung ha kamra. Bad ka la peit ha ki kamra, ka la ïohi ba u lok jong ka u dang thang candle light na ka bynta jong ka. U Willing u peit ïa ka Vero bad u la pan map ïa ka. Ka Vero ka ïohi ba u lok u la pynkhreh na ka bynta jong ka da ka jingïeit, katno ka kmen bad ka la kdup ïa u. U Willing u la ïathuh ïa ki daw ha ka lok jong u baroh ba um dei u briew uba khlaiñ ha ka met jong u, ki don ki jingdefect. Ka Vero ka la ong, nga sngewtynnat ïa phi Willing, namar ba phi la kloi ban ïathuh ïa ki jingeh jong phi. Bad lashai ka sngi te ngin ïa leit shim dawai noh ha u doktor. Baroh arngut ki la ïakdup da ka jingïeit, namar ki la kloi ban ïa share ïa ki jingeh iwei ïa iwei. Hynrei ha kata ka por, ka Vero ka la ïathuh ha u lok bad ka la ong, Willing, phi tip ne em ba nga phohsniew ba u Cliff u wan thiah lang bad nga? U Willing u la ong, ka dei tang ka jingphohsniew em? Lada dei kaba shisha te da lei lei ruh ngan ym shah. Baroh arngut shilok ki la ïarkhie bad ki la ïakdup da ka jingïeit. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ïa ka channel bad sa ïa comment. Paralok, khublei shibun eh ïa ka jingkyrshan jong phi ïa ka Janai Story Channel.